Na Rympei U Hynñiewtrep, channel namynta paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kat kumgi khubor balayo lum, wei samla udan kumba, arwei snem karta, balatip kyrteng kum samla, restat mi lingdo, uba jukhot sin ruyau, kum chmor, khun jong kakong, tip shwa lingdo, ulaja no naka iing jong naduh khandai tarik jong neu benai. Samla restat mi, udai uba shong basa, hakashnong yurim kli chnong, East Jaintia Hills District, kabaran hajan kashnong, sokumpor. Hakategatsni, ulami no na iing hakapor kumba khatwei bejemen step, hakaba, omdan satya ba yo ba umi na iing, batru omdan ba yo ba upoi biang pat cha iing haduk menta. Samla restat mi, udai ubadan kajingduna, hakabor perkhat perdan jong kumtala kerpat kino kibayo bakin Sngewbha ban pyntip lem, syapang jong batru ban Sngewbha, bakin la ban phone, hakinikin number, kata, khandai pra nreu nreu lai nyau lai wei san, lani nyau not san, khandai nreu lai wei, Khublei Shibun.